Nagabenta ke kubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kini kilong ke kubor bamta kasni. Ka Israel tat haduk kani ka kentiru la ong bakam syam la pensngap iki jing dawa bat jing kentu jing kitnat bat kiri bapher bagade ban sanget no ya katma na kabenta ka jing im ki pat ba boloi loi ki basyong ha Gaza. Nrei ka Israel kala rai ban penher kaput haduk ka bakut bat ban ya penduk pendam no sendon ya katika kinhun ne no. Kumtaru ha katika sngi ka balong ka sngi ka jingdap life news nem jong katika kinhun le no Hamas. Nadu ka por bala sengye ka haus nem syajar khandai spa pravinyo. Ka Israel kala ong ba to ai ba kani ka jingrakhi dap life news nem jong ka Hamas kan long ka bakat do ha news nem.